Ka jingpule na ka kitab jingpen pau kelenong ka bakhat bui kat khot khat khandai bat kelenong khat ar kat khot iwe hatu hendriu bat chipho tela pli ka temple jong Blei hapneng pada po ka temple lala ban yo I ya ka senduk ka jutang tela don ka jing thaba li li bat ka jingkir hu perthat ujumai bat ka jingha priya ka bajur tela pau ka dak bakrau hapneng ka wei ka kantei ka kum da ka sngi ka don upnai ki jat jongka pada halor ka khli jongka ka pang snger khat ar klur nambar ba ka pun kala lingyar jam ba ka su kha tela pau sa ka wei pat ka da ka sahit pneng uyak jakor ubahe usau kum ka ding udan hinyo khli bat shipho reng halor ki khli jong u la don hinyo tli ki pang snger daw tudong jong u ulasar ya ka bynta na ka bynta jong ki klur na sahit beneng bat ulap peno arsut ya ki shah ka pyrthei uyak jakor ula yeng khmat kata ka kenthei ka balajan kha khun banyo bamdu yai khun jong ka enda kalakha kalakha khun shinrang uban sin shah ya ki jat benriu baro daw ding du nar yau khun jong ka la rongno shau Blei Batsha ka khet jung u kata ka kenthei kala phet shari kenja sha ka jaka bau Blei ula pen khre karpang na ka bynta jongka hangta la rikhop ya ka shihajar aspa henry phosni tingala yu sngo ya ka sur bacham hamding ka paong la poi menta ka jingpen em bat ka bor ka Kynmaw Blei jungi bat ka bor sen shar jong u balas le jung u na bala shop no arsut ya unong mudoi ki para jungi oba mits I uyai mudoi ki hakmat Blei jongi ka ktien jong utrai ka sam sau pusan kat khot khandai hatu shipho khat wei bat khat hendriu hapdeng ki kenthei bakrau patri jong phi don ki khun kenthei jong ki siam hakakamun jong phi yeng kasiem shiriam da gaksiar na opher hasngap ko khun shashko ye ki ktien jonga toklet yala ki briu bat ki ying ukpa jong phi usiem un sayap mat ya ka jingbha briu jong phi ulong ukenrat jong phi to dem ha u la ïalam ye ki da ka jingrisa jingkmen haba ki rung hapo ka jingdulan usiem ka jingpule na ka shithi peningkong Paulus pukho chaki Kristan hakorin kelenong ka pakhat san ka khot arpho hadu arpho hinyo penban ukris ulami pat na ka jingyam uso ningkong jom ki bala yo thya no ka jingyap kalawan daw briu kumta ka jingmi pat jong ki payap kawan ru daw briu kumba hau adam baro kiyap kumta hau kris baro kinsami pan Henry wei po wei hala ka pali pali ukris uso ningkong batnang ta ha ka jingwan jong u kito baro ki balong ki jong u hadin kata kanwan ka jingkut haba un aiti ya ka Kynmaw Blei ukpa anda la pinloko pom ya baro ka jingsan shar ka bor par ka ikhtiar persha Blei ukris udai bansan shar hadu po Blei ula pendem lot ki non nong shun baro apo ki chat jungu bat ka nong shun makhat du badai ban pendu thiaw ka long ka jingyam ka jintho ka ong pau Blei ula bu ya ki ai baro apo ki chat jungu Henry haba ka ong pala pendem ya ki ai baro ka long ka bashai bau ulat no utau bala pendem ya ki ai baro ha ukris ka ktien jong utrai ka gospel kad komu Lukas kelenong ka baningkong kad khot bai pukhandai hadu san phunriu omslem hadien kamaria kalakre lakrum ban kralet bak sharilum shakashnong hajudia kalalet chiyeng uzekharia bad kala ai khublei yak Elizabeth habak Elizabeth kalayo sngo ya ka jingkhublei kamaria ikhunlong ha ka khpo chungka ila kenji ka Elizabeth kala dap domensium bukhut bad kala perta da ka sur wajam philong ka bala kirkhu na padengi kenthei baro bad bala kirkhu undong ukhun paphin sakha hato ngade ka ei pakat ka kmi utrai
kan wan jungo yanga ngatang shuyo ngoye ke jingpule jungpi ikunlung hapo junga ila kenji da ke jingkmen sukma pi kaba langit bak ktien utrai kan urlong da shisha te kamaria glaong kadonu junga kairo pendon burom ya utrai kamensim junga kashat kemen hau Blei nong pen im junga nabau la Kynmaw yanga kashakri barit jungu baro ki pateng bendru ki ban sawan kin sakot yanga kabala kirku ubadon por ulale ki ei ki bakrau hanga kabukhut ka kerteng jungu ulle sngi pateng la pateng ya kito ki batieng buram yu ulapen I ya ka borba da ka sankti jungu ulapen klumar jingmut ya ki basarong ha ki jing perkhat bari jongki ulapen hiar khet ya ki bakrau bor bad la kentiu ya ki baren ulapen kadang ya ki batngan da ki ei ki babaha bad ulapha no thali ya ki bariuspa ulabat yala ka kolar hakikpa temen jungi bad ulaya rab ya ushakri jungu Israel ulakin mau penpen I yala ka jing isnei hau Abraham bad hakikhun kiksiu jungu junam kamaria kalasa live nai bad ka Elizabeth bad ka salit pai shalaying ka gospel jong utrai